spotlight theo art, art light art. In Euro, but pedon burom man lagapor. Yaga sacramento quid
Kaburam hau kpa bat hau kun bat hau men sem ba khoi. Kumbak lalon ba kami kong jada In your ro bat pendon buram man la kapor. Kaburam hau kpa bat hau kun bat hau men sem ba khoi. Kumbak lalon ba kami kong Amen. In your ro bat pendon buram man la kapor. Kaburam hau kpa bat hau kun bat hau men sem ba khoi. Kumbak lalon ba kami kong Amen. Trai Jesu ba it kum shiyeng shisem ngiwan hakmat jong me ban ai ka jing sungu bat ka jing yaro na banta ka jing it bat ka jing sbon ka jong me da kamen siem bakmen bat badap da ka jing yaro yau trai tungin ya ong lang kublay shibon ko Jesu ni ay ngu yame ko Jesu ni shania hame ko Jesu ni pandan buram yame ko Jesu ni it yame ko Jesu trai Jesu ba it kublay shibon ba miladon ringkat bat ngi kublay shibon na banta kajing ko ajing kia bat kajing ay ki ba milat he say halor jongi kublay shibon Jesu ba miladon ringkat lem bat ngi ha kane kapor bat ha ki yeng ki sem ki jongi ha ki donut ki jongi ha ki mensiem ki jongi hoat ko trai Jesu wat la ha kajing tlot briu jongi ngingop ha kajing bakla Henry memju ino yangi ko Jesu trai Jesu ba it ha kane kapor ikan tiu yala ki donut bat ki mensiem ki jongi shame ai bor yangi ko trai bangin nang kam klan ka mensiem ban yaro bat pandan buram shu shu yame man la kapor
Dakaman siem kabadap dakajing kemen. Jungin pandan buram ya ublay. Nabanta kajing te say jung u halor jungi. Kajubab jung pi kalong. Ngi ay ngu yame ko Jisu. Yaingu yame ko Jisu. Melong ublay, Henry melawan syakane kapertay. Yisengu yame ko Jisu. Melaid yangi kibriu, palad ban yakiway pat kijing tau. Yisengu yame ko Jisu. Melahikay yangi yakalenti siya ublay ukpaw bahabneng. Yisengu yame ko Jisu. Melapinkoy yaki jingpang babunjay. Yisengu yame ko Jisu. Maid bat burom yakinong po bakla kabamut. Yisengu yame ko Jisu. Melapsa yangi dag kasakramen baper. Yisengu yame ko Jisu. Lingba ka communion bakuit mayalong kaway bat ngi. Yisengu yame ko Jisu. Melasumar sukere ngi man lakas ngi. Yisengu yame ko Jisu. Kanambar san swat nyo. San not nyo. Ko try Jisu biit hagane ka por kamtam e ngiwan bad aingu bad ban mane yame rengkat bad kijing aingu bad kijing ai e jong me halor jongi ngi ai kerpat yame bemenang yai te se shusho ye kijing ai e jong me halor jongi bad kamtam e nagbanta kiparal bange jongi kebayadon lang hagane ka live stream adoration nagabanta gijing tmu babha jongki mat nagabanta gijing don kam jongki ke baman lagasngi
bat kham tam e nagabanta kinegi jing thmu ki ba ngin sa duai menta ngidwai nakabanta kikhun gikti bat kiba haying hasem jong ikong Anna Mary Sinclair ko try Jesu be to yai ker khu ker do ikikhun gikti jong i to shan bor yaki khamtam e ikikhun bigedang bakin yo igata gajing yakarisot kababaha ngidwai nakabanta ijasina kongdu bat ibashisha kongbo bakin yo ikajingkot kajingkia kabapura ngidwai nakabanta jong iwanda shisha wanyang ba inyo ikatagakam kabame i ilamut ba anpoy siya katagatong ba ilatmu lamang nakabanta kajing baha berkajing suk ha kajing im jong i ngidwai nakabanta kaying kasem jong i Jerbis yus dekar barikong Titiful Mary tongni kamtam e nakabanta kisan ngut kikhun jong ki bakindap barabo de katagajing it markaliang ngindwai nakabanta Josephine Sinclair ba inyo ba ngindwai lem nakabanta gajing thu babha jong i ban saralin marbanyang ngidwai nakabanta gajing ko jingkhia jong ikong lidwina maring bat kumjuru yai fastin maring bakin la banyo ikata gajing ko gajingkhia kabakam kloy ngidwai nakabanta ihok sing nong se ba idon kami kata gajing don lem jong me ba kamtam e nakabanta gajing e ngai jong i ngidwai nakabanta irus sangma nakabanta ipa jong i bat kipara jong ki bakin yo ikata gajing kwat gajing khia bat kamtam e bakin nangla ban im hakkat kum komon jong ublay ngidwai nakabanta itanima suciang ba inang yo ikata gajing suk mensim bat kajing suk bat kajing sanya kaying kasem jongki ngidwai nakabanta Senti Mary maring ba inang la shushu ban penkre yak exam jung i ba inang la ban tho bha yak exam jung i ngindwai ro nakabanta gajing thmu babha jong ki para jong i ngindwai nakabanta Abigail patukur khu kur do ro yak ying kasem jong i bad ya ukpa ki khon jong i bad ya baro ko ying kasem jong i ngidwai nakabanta i sar kershan nongrum bad ikong peldit teron bekin yo ikata gajingkot gajingkhia bangin dwaro nakabanta ki khun jong ki baro ngidwai nakabanta ikong balari dekhar ban yo ikata gajingkot gajingkhia met pat mensim bat kamtam e ko try Jesu be tokta igi khmat jung i bat knang ba ima i in la ban yo biang yakita gi khmat ba in la ban yo pet biang ko try Jesu be ngiwan ra ikene gi jing thmu ba pher jong ki para bange jungi tokur khu ko do yaki
Jordan lem bat ngi bat ki ta ai jing kermen ye ki ka jing scam bat ka jing kermen bat kham tam e ha ka jing e jong ki ha ka jing em jong ki bakin nang la shu ban yo ma di ka ta ka jing e bat ka jing suk na me ngi duai nak banta ka ying ka sem jong e sin shar lang ram said ba in yo ikita gi kun gi kti ba ila mut la mang kum ilong kumi gi dwai ru na ka benta ka men sim jong i bri la so ba in yo ikata ga jingja thai bam jukud ngin dwai na ka benta ka men sim jong i wan dor lang khar shadi ben poi ben yo ikata ka hima beneng to menta ngin dem ko siu bet ngin priang i ka jing kurkhu na ublei bet kham tam e ba ublei unang kurkhu kurdo yangi ha ka ne ka tayo ka ban sawan bangin la ban shukri hok ya ublei ha ka jing im jungi ka ba man lagasngi Yeah.
sakrament, bafila me labu, haften zomia, kazinken ma, kazim sashtom zome. Tu yaraviani, banborovia kabedba, kasnam zome. Nang baningyo, baraburiaki sozom kazim suspa. Me ubayim baruba sing sharzunom lazuno. Don't give up, broken try, God and time, what you know. Come, don't give up, broken try, God and time, what you know. Come again, come and now, He come back, John me. Nai batur Khasi, kampelah jome kita berapa Trai, God and time, what you know me. Yesu, ko Maria ko na yarap sungi Kristan. Aga kerteng upa berkun bermensim bakun. In your Lord Jesus Christ.